Kahinyo Trap Youth Council HYC lingba uba Roy Kuparson ram u General Secretary kala that madan yaki kampen serwakai ya kepisa da ke sarkar jela ka blakot sau klur sau puar lak tingka ha arteli ki council ki bala thau hapo kami Galaya State Planning Board nadu usnam arjar khatpra hadu usnam arja arpulai dak ba pensyong nong rim da ka jingwa jingtep lingba ka Right to Information Act. Kini ki council ki kantop ya ka Meghalaya Economics Development Council hakaba u chairman, co-chairman but vice chairman kila say pisa kumba shiklor sanpusan laktingka but ka Meghalaya Resources Employment Generation Council hakaba kini ki chairman, co-chairman but vice chairman kila say pisa palat arklor prapapra laktingka. Kani ka jing say pisa kalong ha ka dur tulop but ki wei ki jing yo hendrai ka ba penlengo pat kalong matang ka wei ka jing lang ru kini ki council ki khlam penlong satya ha ki san snam bala dap kata na do bala thau ya ka sarkar MDA 1 na kalian kaseng ko ya sebenarnya boleh fikir perlu nak kubur gula pelapor ban wan ni kubur kumba ngitip hakini ki benai ki beladap na kalian jong kaseng NPP ya pokok jing alam sangma kila shimti biang sesisian man alam ya ka sarkar pokok jalan dan ni kisan snem ki bansawan marchen shimti ha ubnai April ngiyo i bakani ka sarkar pokok jing alam jong konrat sangma kila thung ya kumba arpu ingut ki MLA ex MLA ki nong tre jong ki parti ba fair kum kita ki chairman ki vice chairman ki co-chairman ki deputy chairman but ki member jong kita ki board ki council ki committee ki commission ki ba fair menta ka sngiru ngiyo i ba sa kumban rumut e ki ba kanthub ki angut ki ex MLA but saungut ki bade kita ki nong kit kam jong ki parti ki badang po jong ni sarkar bantung ki kita ki co-chairman but ki vice chairman kita ki council ki committee but ki commission di fair na kalian juga seng haba ngiyo i bakani ka sarkar marsen shimti kala thung ni kini ki breu ban long kita ki chairman ki co-chairman but ki vice chairman ki ba fair kini council ngi kwa ban lam lane bantem bahadu kakno kini ki council lane kini ki commission lane kini ki committee kiba nakaliang jo sarkar ka thung ndei dang ka thung ha ban pulut ri ka pisa na ka banta ban siwi ki lada hipet ya ka jing thung ya chairman uyo ekta category kidon ki boyo category A+ ki co-chairman ki yo A ki yo B bukumta terter ka sarkar na lor ba kidi ki MLA ki dei ki ex MLA ki boyo ek pension ka ha ban pulut pisa na ka sarkar na ka plating ka jong pat ba ladaw deu A+ kiyo ya kata ka jingsiu ka ba arko hajar malau benai na lor ka bellight ka baisha ka baywayeng ka bailet baywan da ken ka poi ki pho hajar per kashi na upload hawe chairman haki ko chairman ki vice chairman bukum ta ter ikhna mungin tem ba haduk kapno kini ki council lani kini ki commission ki ai kata ka ladala thung ye ki ban pendap ya ka kamram ko jong ki laki contribute ne empat sakajela ladang ila pelut deki phojar deki phola deki kror hakini ki sansnem ki bladab laki INM kanu contribution ini lada pikan mau ya kajingkran jong chief minister jongi haka budget ka bladab wong ba ukwa banyo i ba jala ka jongi kan poi sa kataka $10 billion economy lani sa kataka prapo 1000 crore economy lela dangi pet pat ya ka budget ka ba present hapo ka assembly ngiyo iba ngidei ka state ka ba ngidone kata ka fiscal deficit ka ba do khasam spa kro kaumot bangidei ka state ka ba ngibam hati ngikit kula ka jingmi ka jongi ka duna hadu kata ban ka jingpulun ti banyo jingtip kita ki lakini ki council ki commission kita ki committee ki INM kata contribution kat kum ka jing siu ka jongi ki pat ba ya ki ngi file ka RTI hapo planning department dan ngi file ka RTI hapo planning department nam ta sansnem ka balale kaumot banadu arja khatra hadu arja arkhulai shwa bikin di notify ki shwa bakan wan ke election shwa bakan wan ka government ka ba thamai ngilak ba tang hapo ka planning department ki don artli ki council lani kita ki committee kawe ka Meghalaya Economic Development Council ya ka bala khli da MLA hakatu ka pot but nalor MLA ku chairman don ru sa ki co-chairman ki vice chairman ki deputy chairman but ki member ti ngikli na ki ya ka jinglut jingsa hakini ki sansnam ki balale ngikli ya ka jinglut jingsa no kakno kani ka council
Kat nu lasiu ban nama lada syatung ku charman uyo ko nerarium uyo ya ka electricity bill uyo ya kata ka baisha ka ba dawan ki brio ban ya kendo ya uyo ya ka house rent ru ka ba manu banai ha ban siu na ka sarkar uyo ya kata ka furnishing of house lani ka ban penbiang ya ka yeng ka sem ka ba ma usa kumba arlak siu uyo ru ya kata ka maintenance lani ka buy furniture kumba sau ko cha kalau ada kini we charman habangi panjang kini yung kakno pulut kini kisan snem ki balale nak bentak ka Meghalaya Economic Development Council ba kumjuru umdi tu bolong charman ku charman unyo tangon nuriam ri uyor kalat bantung kita ki daily wages ta komut baula bantung ki bhai hasem la jong ki party workers ki jong u bansir udah kapisa ya ki na lord kimdan ke office ka jong ki ka Meghalaya Economic Development Council kamdan ke permanent office mereka sarkar ka ila bantung ki staff komut ba siwe ka pisa siya tau charman te ite ko charman tendang ila wa jingtem nila ba ka ni ka sansnam ka balale tang na benta ka Meghalaya Economic Development Council ka pisa jong pat ba la pelut ba la pensep ai kumba sikrur san kusan lap tengka haki sansnam ki balade tela da feedback pat ya ka resolution ya ka sarkar ka la penmi kong ba ka kamram jong ka Meghalaya Economic Development Council kadai ban ai jingmut sa sarkar ba kumnu ban penkiu ya ka industrial ya ka ya habaide ba ki kam banyo pisa la ne ban penkiu ya ka yo ka kot jong jala kawai ni ki kamram ja ka Meghalaya Economic Development Council ka kata ba ka ba kalong by ban identify kita ki sectors ki ong ba kumnu ban penkiu ya ka yo ka kot ba kumjuri ki industries hapo ka jala ne ka susi kalong ba kini ki sansnem ki balale wat langi kumupat ba nakapisa ka jongi ka khajna ka bangi ngisiu ngila pulut kumba sikro san la nakabanta ban siu kini ki sharman ki ko sharman de habangi keli la kata ka Meghalaya Economic Development Council kala syong ni am watang iway meeting lani kala ajing mud ni am ya ka sarkar iway jing mud kumnu ban wanra ya kata ban penkiu ya kata economic ya ka economy jo ka jala ka jongi so si bolong ba ka jubat ka bangiyo na planning department kalong ka Meghalaya Economic Development Council ka khlam syong wa tang kawir ka meeting kini kisan stem lale ya ka pisang ila syusiu yaki la syu pelut la syu pensarwa ka ya ka pisa jong pat ba henry wa tang kawir ka meeting lani iwe jing ajing mudru ka kum ka resolution ka bala thung yaki ka kum kita ki functions ki bala IT ka Meghalaya Economic Development Council ban le ka khlam le wa tang iwe mentah henry ka pisa pat nakaplating ka jong pat ba lani ka pisa jong pat ba la siu ka yaki kumba sikrur san lak arja aspa ndru tengka nakabenta kini ki sansnem ki balale kataru kade tang na benta ucharman ko charman bat vice chairman ki bala claim hadu menta mereka Meghalaya Economic Development Council kadon shipomut ki member ki bala ki political appointees nremut ki empat claim hadu menta te tang ki bala claim ka poy hadu sikrur san naktam kata kade kawai hapo ka planning department ka ba arpat kawai ka council ko badon hapo ka planning department kadika Meghalaya Resource and Employment Generation Council kanir kadon la ka jong ka benta jing syaban ai jing mut ya ka sarkar kumnu ban penyo ya ka khajna nam ta state kumnu ban wanra ya kilat ki ban wanra ya ka employment opportunities hapo ka jala ka jong ni kanir ka ju hi dangi keli ya ka planning department ba hatu kani council kala syong na me meeting shisin la ni kala ai ke jing mut ka kum ka mandi perla ayakan dengan susi pentong ba hakini ki sansnem ki balale wa langila siu pisa la ngila pelut hadu arkrur prapenyolak hak raja kendai spa saupui tengka ka pisa no pat ba kani ka council ka khlam le wa tang iwe meeting khlam syong wa tang iwe jingmut ru ka khlam ayas ya ka sarkar jela kaumut ba kini ki chairman ki co chairman ki vice chairman ki balawan ban claim kata ka pisa na ka sarkar ba kila syatung kita ki vice chairman ki iwe ru jing ajing mot ki khlam ai tengi ni syamba ladang ikhen kelum ya ka pisa baru atli kini council kini ni keren tang na batang planning department ni claim keren ya ka taxation department ni claim keren ya social welfare ba ki department ki bangitip ki don shibun ki council ki don shibun ki commission ya ka bengilayo jingtip ringi claim yo apa ki jingtip ki batikna ya ka bangin wanra macam tinri kitang kini atli nila ba ka pisa jong pat ba kala syupen serwa kai kumba sau krur sau ko arlak tengka kini sansnem ki brale
Ndrei kini ki council arteli ya ke bikila ya ke ba la shnakna ban ai jingmo chaka sarkar ban yarap ya ke sarkar kumnu ban kenti ka yo ka kumnu ban wanra ya kila yo kam yo jam nam ta ki khun samla ki jongi nam ta ki nok shong shong jongi ne sosi ban ong ba kini arteli ki council ki baha ka planning department ki shulong ban man kita ki white elephants ki ban shu kejet ya ka pisa jong upat ba ki ban shu kejet ya kapla ki ban shu penraiko ngane penduna ya kapla tengka jong sarkar ka jongi hapo assembly habadan bakali siapang kita ta contribution jadi consultants uang pamaki kita nak jong ke kamram ngikwa banbu ka jingkeli ya chief minister jongi ke ka kamram bakini ki council kile lada sansnam lalet pitung ki council pinbu nam ta ban yarap ya sarkar nam ta ban kenti ka yo ka ringi ngiyo i ba kata ka jing ai pisa kapisa kamdai jong konrat sangma kapisa kamdai jong sarkar ko jing alam jong konrat sangma kapisa ka dai jong pat ba ngi ngisiu lomba khajna ngisiu lomba kuna kelada ya kata kapisa ka bangi ngisiu ki supen sarwakai siya ka basiu siya kita gibriu tang na kamata bakin mentoy mapi tang na mata political interest ka jong pi ban penhun ya ki parti ki badon ban support ka government ka jong pi kalong ka ikai ka bangim smoke tenat bat ngim so ya nakaliam no maseng ni kren na kabasay bahagini gisni ki bansawan ngin sa tho siya chief minister da ka jing dawa bu udai ban pet namar mener ni i ka jing thung ni ki member ki ko chairman ka dei nam ta ki atli council ex MLA jongka Nongston sha thung ko chairman jongka Meghalaya Economic Development Council bat ki weiru sha thung kita ki ko chairman jongka ni ka resource employment generation council ngi bakini ki deitan ki jing pensarwaka ya bisa jongka ba ti ngim so ya ha be ni ngin sa tho sha konrat sangma da ka jing dawa bu udai ban le ban pentikna baka pisa jong pat ba amdai ban persarwakai but ni ajing mot re sarkar bala da kadon kam ya ki committee kadon kam ki commission kadai ban le da kanu kam ka ba de ban siu ki ka kum ka performance ka jong ki lada ki contribute shisha ya ka sarkar da ka ba ki ay ka jing mot ki bolong ki ba sarkar kala ban shim na ta ban bha lane ban penmento yo pat ba bari ka jala baro ko we ngim don jingkhang ba pinsnai te committee len commission ni so thu ba ki don ki committee ki bodon kam ki don ki commission ki bodon kam ngim de bang ni persyak lo ki baro khat lada pi akran ni ka law commission ni don kam ka law commission ko don ka jala lada pi akran ni ka state planning board ni don kam ka state planning board ko don ka jala ngim so ya ha ba pin pensarwakai pat ya ki ba kum kini ki council lane phithong ya ki bakum kini ki chairman ki ko chairman ki bamla ban shong wat tang sisin da meeting lane ban ai tang iweiru jing ajing mo ko sarkar tingi nakalian jo seng gin sa tho ya ka da ka jing tho bat ngin bu iki ma jing da ha ma jong kon ra sang ma ba ko sarkar bala da ka sarkar kam shim ya ka jing ki kli ban penbet ya ki bakum kini ki jing bakla ngim ban se ban so thau pa de ki wi ki la kelenti wat ban let ban tie ya ka jing khang dong high court ru namar bakani ke dei ka public interest but ni so thur ba kadai ka pensarwakai ka pisa jong ba Shu uba Roy Kuparsan ram ulaang baha ka planning board la thawru da ka jing batha menteri rang ba ka jalla ya ka Khasi Regional Planning and Development Board bala clear do ba bajop si pingru bu MDC ka ram rajar ngam kumu chairman kum juru ya ka Garo Regional Planning and Development Board bala clear do Rakesh Sangmau MDC ka GHADC ulaang kat kum ka RTI kini ki Artli Planning and Development Board ru Kim Shem la penlong tang ka we ka jingalang ru kat ba ka pisa la dap sei KHYC kalaong bakan naman toy banbu ya kum kini ki committee klem don ka jingsen yang hakikam ki jam dak bapen pau bat bu jingkeli halor ka jingthung ya ki tegi MDC kum ki chairman uba Roy Kuparsan ram ulaong baka long ka bas ngolungo ba ki brio ki badan hakakerdan cabinet kin hap ban shong jingalang hapo ka jing penyat ki MDC hakani ka jingwat RTI ka jongi na po planning department kala nilayo ro ya ka we ga kakot dan ko order ko ba chief minister ulongi house hakani ka term ka belale konrak ki sangma hakar nyu trik jong April ajar ko ula tho sha u commissioner secretary jong ka planning department government of Meghalaya da ka ba tha yo commissioner secretary ba dei banthung kini arngut ki bre ka we u dei bajak pungro BC kum chairman jong kata ka regional planning and development council na ka bentak ka Khasiels Barkabaar banthung yo tau Rakesh ke sangma UMDC na po Garo Hills
kum chairman jong regional planning and development board lane council nam ta Garo Hills hakani ke jingmat jingtip ko jongi ngiyo ru ba kani ke jingthung ni kini ke regional councils nakabenta ka Khas Hills bat nam ta Garo Hills lale tengru osnem arjar saw hakapor ba Dr. Didi Lapang uday kum chief minister nekaba kabaya fair pat hakapor jong Dr. Didi Lapang kum chief minister bat hakani kapor jong Conrad Sangma kum chief minister kalong ba hakapor jong Dr. Didi Lapang kum chief minister latung ni kini ke regional council ban head da cabinet minister hapo Khas Hills region hakapor jong Didi Lapang haka notification ba penmi do governor ka Arsantrik jong November arjar saw latung yu Dr. Don Kupar Roy bade deputy chief minister to kapor bon long u chairman jong kata council but ki dhon jong kata council kinde ki cabinet minister na po Khas Hills region but haringkat chief executive member jong ka KHDC CM jong ka GHDC ki deputy commissioner jong kini ki Khas Hills West Khas Hills Riboy but Giant Hills but uban long ko members ke 3 jong kata ka board lani ka council unde commissioner of division nakabenta Khas Hills lara feedback chapo Garo Hills lakli atau kapor ya ka council ya kata ka regional council daw Dr. Mukul Sangma ubade cabinet minister kidkhot kidi cabinet minister napo Garo Hills but kiway pat ki official member kinde ki DC jong ki district but us ketri members ketri undai u commissioner of division ting nimyo iru hangni ban ong ba hakapor bathum u Dr. Didi Lapang ban khli ya kita regional council jo kini ki atri ki region ka Khasi region Garo region ban ong ba chairman lani ki ban ong chairman lani undro kanu ka jingyo na sarkar naman udlong chairman kum cabinet minister ndai ban ong chairman kum balong menta thung yo bajok pungru badiau tau Rakesh Sangma ki MDC balai la thung itep ha bajok purung urung hapok MDC hapok MPP ha lai poetri march apunyo trik u Conrad Sangma ong thungno u kum chairman jo regional council Rakesh Sangma ladon gatu kontroversi penhiar u kum CM jong ka GHDC thungno u kum chairman jo regional council ndrei klem thung lane klem constitute pat ya kabot thung de thung u bajok pungrup MDC kum chairman jo regional council ndrei klem constitute pat ya kabot barakawai ya Rakesh Sangma ja Garo Hills region kolong kumju hi ho ye kini lan di notify hosnam acha apulai shwa ka election de kaba penungo engi kompane bakumnu fi constitute ya kata regional council klem constitute ya kabot e barakawai hithung yo chairman klem thung ya kabot barakawai kaba aka jingkeli ka bangi kwa mengkeli kalong ba hakipot ka baladam kli ya kata regional council da cabinet minister rank menta pipin kli ya regional council dau MDC pimut kumnu bau MLA lane cabinet minister jong ka Khas Hills region wan shong hapo ka meeting ka man kli dau MDC kumnu DC jong ki district ke badan hapo Khas Hills region kin wan shong meeting hapo ka chairmanship jong MDC kalong kai ke bang ngim sola ban pediang ngiso thu bakini ki detang ki jing penhun nak benta jongnu ban serve political interest jongnu nama penhun adien balawan rung atau seng ba bentung but hangni revenue i dang umju claim constitute ya kabot kumbalale akipor bumensha relatung mucharman lasio ai pat ka pisah jompat ba ubajok pungrup MBC jongka ramrai uladro ya kipot san kibade bunyo tak adu nam aca pulai kumban riulak tam tengka ka pisah klaim shong meeting klaim shong susiem betang pisah sampai ba tikani ro kade gawe ke bangim la ban pediang ba ka jingkli mangi kwa ban bu rahmat jong u Conrad Sangma kalong ba habangi ladan ya ka Meghalaya State Planning Board baling idan kam se kata regional planning board ngidon ya ka Meghalaya State Planning Board ka ba kitong hi ki MLA i bandong kumiti chairman ki co-chairman balay pat mentang idan kam se ka regional planning board tikani hot kilada di notify kani mereka jing dawa ka dumi kalian ko sen kalong ba ndai shu bantung ya ndai shu bantung ki regional council dan ki regional planning board nam tar Khas Hills pat ka Garo Hills balada thungru de bentung de ki cabinet minister ki bomdan kam mansiu naka plating kala ne na pisah